Ki rangbah shnong ki ym lang hini wi chirup na ki jong ko pher ko pher ko mi ko pyrthei pai wi. Khamtam e khublei kyrpang la ïa ki 32 tylli ki team ko dei chim bynta ha kane ka tournament haduh ka sdang haduh kane ka khyllipmat ka mada klam kine ki waheh ha chwa ïa nga. Ïa em lang wi u ma Kitbok Nongphlang u man u Chief Organizing Secretary jong ka FKJGP Central Body. U ma Tuesday Litep uwi na ki paralok u ïa maya bha u dei tipmit na slem ha ki por. U dei ju tukhuh kam ha ki bynta ko pher ko pher. Ki member jong ka seng ko em lang waroh hapoh kane ka pandal ko mi u khoh pyrthei pai wi ko represent na ka district, na ka area unit, na ka central body. Khamtam ïa kine ki man ha ji por da close kine tournament. Te kam ong tu ïa u ar to do tri sung dem ho tak siliam ne wan wan ne. Em kam pai ba ne ba la tak siliam te u suk. Tu pra i. FKJGP, FKJGP, to nang trei namar la ka ri. FKJGP, FKJGP, to nang sei ki khlawat ka ri. Ban ka siew, ban ïada na ka jingthombor jing. Gol dohkha.